Banyngkong eh nga da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Namar une U Blei jong ngi, U Blei uba khraw, U Blei ba don bor. Kaba ngi i ka jingkhraw ka jong u haba ngi phai kine ki lum, kine ki wah, kine ki ding, kine ki siej, ka jingitynnad, oh, kaba ngi i kine baroh kaba dap da ka burom ka jong U Blei. Katno tam ïa ngi u pynlong ïa ngi kumne kaba ngi long kaba mynta. U Blei uba bha u pynlong ïa ngi ba ngi long kumne da kata ka jingbha ka jong u. Barabor ki por baroh, to ngin ai ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong ngi u long uba dei ban ïoh ïa ka burom bad ka jingïaroh. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh jong kane ka por, bad khamtam kiba kham san, bad uwei pa uwei baroh ïa phi ki longkpa ne ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, uwei pa uwei baroh da ka jingïeit nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Te ha kane ka por ka mynta ngin poi sha ka bynta ba ngin ïa shahshkor bad ngin ïa puson ïa ka khubor ba ka long ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ngin poi kane ka bynta, ïa kaba ngin aiti ha U Trai un ïalam ïa ngi jong kane ka por, ïa pyndem ha jingduwai. Trai Jisu, A Blei, nga wan sha me. Shim ïa ki kjat jong nga Trai. Shim ïa ki kti jong nga A Blei. Shim ïa u thylliej jong nga Trai. Shim ïa ki jingpyrkhat ko Blei. Ko Trai, shim sha me ka dohnud jong ngi ruh. Rah shipor A Blei ha ka thwei ka jingdon ryngkat jong me. Ngi donkam A Blei ba ïeit ïa ka jingïalam ka jong me ko Trai. Ïa namar ngi sngewthuh A Blei, ngi long tang kita ki shakri A Blei. Ïa kaba ngi tip A Blei, kaba ngi long tang kita ki tyndong jong ka jingsawa A Blei. Ko Trai, ka dohnud jong ngi ko Blei, ïa kaba me la ithuh, ïa kaba me la tip A Blei ba kordor. Ïa kaba ngi khmih lynti A Trai, ïa kaba ngi ap khmih lynti A Blei, ïa ka jingïarap na me U Jisu, ïa kaba ngi tip A Blei, ki khmat jong me ko Trai ki ïa tyngshaiñ A Blei. Ha kane ka sngi, kane ka kynta, ïa kaba ngi don kane ka jaka, ki khmat kiba kynja Blei ka jong me, ki khmat ka jong me U Jisu, ki khmat ba dap da ka jingïeit, ki khmat kiba dap da ka jingisynei, kin tyngshaiñ kane ka jaka, kin tyngshaiñ ïa ngi A Blei. Ka me ithuh ïa ki briew ko Trai, ka me ithuh ïa ka dohnud ko Trai, ka me ithuh ïa ka jingim jong ngi, ka me ithuh ïa ka jingpyrkhat jong ngi. Kane ka sngi kaba kynta, ïa kaba ngi khmih lynti Trai, ïa kaba ngi ap khmih lynti A Blei, ïa kaba jingïarap kan wan na ka khet jong ka jingisynei ka jong me, na ka khet syiem ka jong me ko Trai, ka jubab kan wan A Blei, na ka shuki syiem ka jong me ko Trai, ka jubab kan wan A Blei, na ka khet syiem jong me ko Trai, ka jubab kan wan A Blei, na ka dorbar bneng jong me ko Trai. Ha kane ka kynta, kane ka sngi ka mynta Trai, ngi pdiang A Blei ba kordor, ha kane ka sngi ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Ngi pdiang Trai kane ka sngi ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Blei, kyrkhu ïa ngi kane ka por. Nga aiti ka jingïalam ka jong me Kynrad. Ngi buh kti A Blei ka jingpynïaid bastad jong me. Ngi da duwai bad ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen, amen. Ka khubor ïa kaba U Mynsiem U Trai u buh ha ka dohnud jong nga ïa ban ïasam hapdeng jong phi jong kane ka sngi kaba kynta. Kata ka long shaphang ïa kaba ngin tip ba une U Jisu u long U Blei uba dap da ka jingisynei. Bad ngi don ha kata ka jingisynei ka jong u. Ka nongrim ka long na ka ktien ka jong U Blei. Markos 10 lynnong, dkhot kaba 47. To ïa shim bynta lang kiba don Baibl. Ngin ïa puson da lade ïa lade ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Sngap. I kyntien ba ong kumne. Haba u la ïohsngew te ba dei U Jisu uba na Nasaret. U la sdang ban kyrpad jam ban ong ruh, Ko Jisu, me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. Nga shim tang ki kyntien kiba ong, Ko Jisu, me u Khun u Dabid, to isynei ïa nga. To isynei ïa nga. Kane ka jingjia ka jia mynba U Jisu u poi ha ka Jerikho ryngkat ki synran ki jong u, ryngkat u paidbah babun. Une u Bartimaios bapli u long u briew uba matlah. U long u briew u bym ïohi ka bneng ïa ka khyndew, u bym ïohi kiei kiei ha kane ka sla khyndew ka pyrthei. Bad u don tang kawei kaba U Blei u ai ïa i, u don ki shkor ban ïohsngew shaphang une U Jisu. U Blei u ai ïa i kine ki shkor kiba kynja mynsiem ban ïohsngew shaphang U Jisu. U ïohsngew ba une U Jisu ba u long uta U Blei U Trai U Kynrad jong ngi. U ïeh la ka khet syiem jong u, u wan shane ka sla khyndew kaba pyrthei. U ïohsngew ba une U Jisu u pynkhiah ïa kiba pang. U ïohsngew ba une U Jisu u ban pynpep pynim ruh ïa kiba ïap. U ïohsngew ba une U Jisu u pynpeit ruh ïa ki khmat kiba matlah. U ïohsngew ba une U Jisu u long U Blei uba dap da ka jingïeit bad da ka jingisynei, uba isynei ïa ngi. Ka jingisynei ka don ha u. U ïohsngew ba une U Jisu ym don kaba ym lah ha khmat jong u. Ka don baroh ka long kaba lah ha khmat ka jong U Jisu. Bad une U Jisu u long U Blei uba dap da ka jingisynei. U long U Blei uba dap da kata ka jingisynei. Phi tip ne em, namar u don ki shkor ba kynja mynsiem, u ïohsngew ki paidbah ki hala. U ïohsngew ka jingbun briew. U don harud lynti bad u shong, u ap khmih lynti ka jingisynei, ka jingïarap nano nano. Hynrei u ïohsngew ki paidbah kiba hala kiba bun. Ki hala kiba bun. Hynrei hapdeng kum kita u paidbah uba bun, mutdur phi. Hapdeng u paidbah uba bun uba ïaid shane shatei, shane shatei, kiba hala. Hynrei namar ba u don kita ki shkor kiba kynja mynsiem, ïa kaba u sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei. Haba U Blei u ïaid na jan jong u wut. Haba U Blei u ïaid na jan jong u, u sngewthuh u dei U Jisu. U dei U Jisu ba ïaid nangne na jan jong nga. U dei U Jisu uba ïaid nangne. U sngewthuh u dei U Jisu. Haba sngewthuh u dei U Jisu, hangta u la sdang ban kang bapli da kata ka dohnud kaba paid, da ka mynsiem kaba lwet, u lynñiar ha U Jisu. U ïam lympat ha U Jisu. U ong ïa U Jisu. U la pyrta jam namar u ïohsngew, u la thikna ka jingmut jingpyrkhat jong u. U la sngewthikna ba dei U Jisu uba ïaid nangne, bad u sngewthuh nga donkam ka jingïarap na U Jisu. U sngewthuh ba U Jisu u long uta u nongïarap ïa nga, u lah ban isynei ïa nga. Hangta u la lynñiar, u la lympat, u la pyrta da ka ktien kaba jam ban ong, Jisu. U ong ïa U Jisu, Jisu, pyrta lynñiar. Ko Jisu, oh, ki kyntien kiba thiang. Ko Jisu. Ki paidbah babun bad kita ki paramarjan ki ong ïa u, sngap jar. Mem sngew lehraiñ kat kine ki paidbah, hynrei hangne kiba ïaid shane shatei, sngap jar, ki ong. Ki ñiew ïa u bapli, u briew bapoh tam. Hynrei kaba kut, phi i kaei kaba jia? Kata ruh um sngap ïa kita kiba ong. Um sngap ïa kita. Katba ki dang ong sngap, kata u dang pyrta jam. Katba ki dang ong sngap, kata u dang pyrta jam. Ko Jisu. Ko Jisu, to isynei ïa nga. Ko Jisu, me u khun u Dabid. Ko Jisu, me u khun u Dabid. Bad to isynei ïa nga. To isynei ïa nga. Balei u lynñiar ha ka jingisynei ka jong U Blei? Balei u tuid ha ka jingisynei ka jong U Blei? Namar ngi tip haduh kine ki sngi kine ïa ba ngi don ha kata ka jingisynei ka jong U Blei. U lynñiar ha ka jingisynei ka jong U Blei. Ong to isynei ïa nga. U Jisu u ïohsngew. Bad U Blei jubab, u khot ïa u. U wan ha u Jisu. U ong ïa u, me kwah ba ngan leh aïu ïa me? U ong, nga kwah te ko Trai ban ïa imat. U Jisu katkum u ong, kaba me la ngeit kan long ïa me. Katkum ba me ngeit kan long ïa me. Katkum ka jingngeit jong me kan long. Hangta u Jisu u la plie noh sa kita ki khmat kiba kynja mynsiem jong u. U la ïohi ïa kata ka dur kaba bhabriew ka jong u Jisu. U la ïohi ïa kata ka dur, kata ka dur kaba itynnad bad kaba thiang bad kaba sngewhun bad ka long kaba kordor bad kata kaba bhabriew tam ka jong u Jisu da ki khmat ka jong ba kynja mynsiem ka jong u, ïa kaba U Blei ai ïa u. U la ïohi ïa u Jisu. U la ïohi ïa u Jisu kumba u thrang ka dohnud, kumba u sliang ka dohnud. Namar balei u thrang, balei u sliang ka jingisynei na U Blei? Namar u sngewthuh ba u Jisu u long U Blei. Bad u ïeit ïa u Jisu, ka dohnud ka la tuid sha ka jingïeit ïa u Jisu. Bad kumba u ïeit, u da kwah ban ïohi ïa u Jisu. U ïohi ïa u Jisu. Phi ïohi ne em? U ïohi ïa u Jisu. Haba u ïohi ïa u Jisu, u ïeit ïa U Trai. U ïeit ïa U Blei. U la sdang ban bud ïa u. U la sdang ban bud ïa u. Bad u sdang ban bud ïa u. Hangne phi ïohi ki jingpynshoi kiba bun hapdeng ki jingbud ïa u Jisu. Ki jingpynshoi kiba bun, ki jingïaleh kiba bun hapdeng kum kata. Um lah ban len ïa une u Jisu ïa kaba u la ïohi bad u la ïeit ïa u. Bad kata ka jingïeit ïa U Blei, ym don mano mano uba lah ban pynïakhlad ïa u. Kane ka sngi, kane ka khubor ka khot ïa ngi uwei pa uwei. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, kane ka sngi, kane ka khubor ka khot ïa ngi. Ngi don ha kata ka jingisynei ka jong U Blei. Phi tip une U Blei jong ngi u long U Blei uba dap da ka jingisynei. Uba dap da ka jingisynei. Lada don na pdeng phi na ka por kaba mynta ïa kaba phi sngewthuh ïa la ka jong ka jingim, phim pat sngewthuh ïa ka mon jong U Blei, phim pat sngewthuh bha ïa kata ka jingïeit Blei. Lehse don na pdeng jong phi, phi dang ïa don ha kata ka jingmatlah ba kynja mynsiem. Ha kata ka sngi phi tip ne em, lada phi wad ïa U Trai, phi len ïam len ïar ha khmat ka jong U Blei. Une u Jisu u long U Blei ba dap da ka jingisynei. U long uba isynei ïa phi. U long uba isynei ïa phi. Ïa ban plie ki khmat ka jong phi, ki khmat kiba kynja mynsiem, ïa kaba phin ïohi ïa u Jisu. Ïa kaba phin ïohi ka dur ba bhabriew ka jong u Jisu. Kumba ong na Gospel jong Mathaios 5:8, suk uta uba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Phin ïohi ïa ka dur kaba bhabriew ka jong u Jisu. Ko ki lok, ki khun ki jong U Blei, phi thrang ne em, phi sliang ne em? Ong Trai, nga kwah ban ïohi ïa me. Trai, nga kwah ban ïohi ïa me. Trai, nga kwah ban ïohi ïa me. Ïa kata ka dur kaba bhabriew ka jong me. Ka dur jong ka jingïeit jong me. Ka dur jong ka jingisynei ka jong me. Trai, ngi kwah ban ïeh ha kane ka sngi ka mynta. Plie noh ki khmat ba kynja mynsiem jong nga. Trai, ïarap ïa nga ha kane ka sngi kaba kynta. Namar nga tip ba me long U Jisu, U Blei uba dap da kata ka jingisynei. Nga sngewthuh, A Blei, nga don ha ka thwei jong ka jingisynei ka jong me ha kane ka sngi mynta. Ong, A Blei, isynei lem ïa nga lada phi don ha ka jingpang, kano kano ka jingpang kaba don ha dkhot met jong phi. Lada phi don ha ka jingpang, ha kano kano ka jingpang kaba don ha dkhot met jong phi. Lada phi don kano kano ka jingpang kaba don ha dkhot met jong phi, to tip ka long ngi don ha kata ka thwei ka jingisynei ka jong U Jisu. Lada phi wan ha U Jisu, lada phi wan ha U Blei, lada phi lynñiar ha U Blei, lada phi pan ka jingïarap na U Blei, lada phi pan ka jingisynei na U Blei, ha U Jisu ym don ka bym lah. Baroh ka long kaba lah. U Bartimaios bapli u tip ba U Jisu u dei u nongpynkhiah. Haduh kane ka sngi ba une U Jisu u dei U Blei nongpynkhiah, uba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang ha ka dkhot met jong phi. Namar ngi don ha ka jingisynei ka jong U Blei. U don bor ban pynkhiah ïa phi. Kane ka sngi mynta, lada phi ïohi la ka jong ka jingim, phi don ka jingpang, ong Jisu, nga tip ba me long U Blei uba dap da ka jingisynei. Nga don ha ka ïa jingisynei, nga don, A Blei, ha ka thwei jong ka jingisynei ka jong me. Ha kane ka sngi ka mynta, ïa kaba nga donkam ïa ka jingisynei na me, A Blei, men pynkhiah ïa nga. Men pynkhiah ïa nga. Men pynkhiah ïa nga. Ngeit, ym don kaba ym lah ha U Jisu. Baroh ka long kaba lah ha U Jisu. Ong, men pynkhiah ïa nga. Ong, Trai, nga pan na me ka jingpynkhiah, ba ngan ïoh mad ka jingpynkhiah, ba ngan pdiang ïa ka jingpynkhiah jong me. Trai, ïa kaba ngan bud ïa me, ïa kaba ngan shakri ïa me, ïa kaba ngan leh ïa ka mon jong me, ïa kaba ngan im na ka bynta ka jong me. Trai Jisu, ïa kaba ngan im na ka bynta ka jong me. Trai Jisu, ïa kaba ngan bud ïa me ban shakri ïa me, ko Blei jong nga. Nga kut jingmut, Trai. Ong, Trai, nga la ngeit kane ka sngi, nga pdiang ka jingpynkhiah ka jong me. Trai Jisu, kane ka sngi ka mynta, ko ki lok ba ïeit, kane ka khubor ka khot ïa ngi, ka khot ïa phi. Namar une U Jisu U Blei jong ngi uba dap da ka jingisynei, bad ngi don ruh ha kata ka ïa jong ka jingisynei ka jong U Jisu, bad ngi don ruh ha kata ka thwei ka jong ka jingisynei ka jong U Blei. Lada don na pdeng jong phi ha kane ka sngi ka mynta ba phi sngewthuh ïa la ka jong ka jingim, phi la sngewduh jingkyrmen ïa la ka jong ka jingim, lada phi sngewthuh ïa lade, namar phi ïohi ïa lade, namar ki pop kaba phi la leh ka wanrah ïa ka jingmut ka jingim jong phi, bad ka jingsngewthuh jong phi ka long la wanrah sha kata ka jingsngewduh jingkyrmen. Phi la sngewduh jingkyrmen ïa ka pdeng, phi la sngewduh jingkyrmen ka jingim jong phi, phi la sngewthuh ïa lade, phi la long kita ki briew kiba la kit da kata ka pop kaba shyrring ïeng. Hynrei kane ka sngi nga ong ïa phi, ko lok ba ïeit, une U Jisu, une U Blei jong nga, une U Blei jong phi, U Jisu u khot ïa kiba rit, u khot ïa kiba khraw, u khot rit bad khraw. U khot ïa ki nongpop baroh sha ka jingkylla bamut, bad da kata ka jingisynei ka jong u, bad da kata ka jingbha jong u, da kata ka jingïeit ka jong u, u kiew khnang halor diengphna ïa ka ban map ïa ki pop jong phi. Ïa ban map ïa ki pop jong nga la jong phi. Phi i ne em lade phi long ki nongpop? Phi ïohi ne em ïa lade ïa kita ki pop ki jong phi? Phi ïohi ne em? Lada phi ïohi, pleng nga dei u nongpop, pleng nga la leh pop, pleng nga sah ka pop, pleng ngam khlem pat ïoh ka jingmap, ha kane ka sngi kaba kynta nga ong ïa phi, wat buh teng, ban sah juh sha juh ha ka pop. Ha kane ka sngi kaba kynta ban shim noh ïa ka rwai, ban kylla ba mut noh, ban mareh noh sha U Jisu, ban wan noh sha kane ka jingisynei ka jong u. Ong, A Blei, nga tip me long Blei ba dap da ka jingisynei. Shim ïa nga A Blei, map noh ki pop jong nga, ngan kylla ba mut noh, sait noh ïa nga, pynkhuid noh ïa nga. A Blei, da ka jingisynei Blei jong me ngan ïoh long kumne Trai. Ïarap lem ïa nga, isynei lem ïa nga, da ka jingisynei jong me yn map ïa nga, yn pynkhuid ïa nga, yn pynim ïa nga. Oh, une U Blei jong ngi u ïap halor diengphna. Namar u ïeit na bynta jong nga, na bynta jong phi. Namar u isynei ïa ngi, u kiew halor diengphna ïa kaban map ïa phi, ïa kaban map ïa ngi. Ha kane ka sngi kaba kynta, lada don hapdeng phi ki longkmie ruh kumjuh, kiba don hapdeng ki jingeh ha longïing longsem jong phi. Phi mad ïa ka jingeh, ko longkmie, barabor phi sngew kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Phi pang ka mynsiem. Phi pang ka mynsiem. Ki briew kim ïohi ïa kata ka jingpang, kane ka dohnud jong phi. Ki briew kim ïohi ïa ka jingpang mynsiem jong phi. Hynrei U Blei ïohi ïa kine. U Blei ïohi kine. U ong, nga ïohi phi don ha ka jingpang mynsiem, ko longkmie. Te bun ki longkmie ki sahkut tang ha kata ka jingpang. Ki sahkut ha kata. Phi tip ne em, ko ki longkmie, U Blei tip ïa ka jingim jong phi. Phi ïa sngewsih barabor bad phi ïa tang ka dohnud barabor namar ka jingkit iba khia. Phi tip phi don kata ka jingpang mynsiem. Ha kane ka sngi U Blei u ong, nga ïohi ba ka dohnud jong phi kaba don ka jingpang, kaba nga ïohi ba phi don ha kata ka jingpang mynsiem. Lada phi kwah ban ïoh khiah na ka jingpang mynsiem, lada phi kwah ban ïoh khiah, ko ki longkmie, ha kane ka sngi nga ong ïa phi ba ka don ka jingisynei ka jong U Blei lyngba ha U Jisu. Lada phi wan sha U Jisu, lada phi wan sha U Jisu. Oh, don kawei ka longkmie. Mynnin, por mynstep, dang ïa phone, dang ai ka jingïasyllok. Ka ïathuh ïa nga, ko Bah, ko Bah, nga don hapdeng kata ka jingjynjar haduh ngam ïoh thiah shuh. Nga don ka jingshitom, ka jingshitom ka la kut lad ïa nga, la kut lad ïa nga. Bad hapdeng ba nga don ka met kaba armet ruh, shano ngan phai? Bad nga don ruh ha ka khun ba ngin sa khreh ïathoh noh. Hynrei shano ngan phai? Tang ka jingeh, tang ka jing. Phai sha de ha ka jingpang. Phai sha kawei ngan sa kha khun. Phai sha wei sa i khun sa ïathoh. Shano nga sngew la kut lad. Teng teng ngam don shuh kata ka jingïohthiah, ngam ïohthiah shuh. Ong kynmaw kane kawei ka ong ïa phi. Wat pdiang ïa kane ka jingkhuslai, wat pdiang ïa kane ka jynjar, wat pdiang ïa kane ka jingpyrkhat. Peit sha une U Jisu. Peit sha une U Blei uba kham khraw. Peit sha une U Blei u long ba khraw, uba don bor, bad uba khraw bor, uba khlieh tam ïa kaba ym don, kaba ym lah ha khmat jong u, baroh ka long kaba lah. Peit sha une U Jisu, kynmaw, wat pyrkhat ïa kita ki jingpang ki jong phi. Ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. U Blei u don bor ban pynkhiah ïa phi. Hynrei wat phai, wat peit sha kine ki khun ka phin sa kha. Namar U Blei la pynkhreh ka lad ïa phi. Wat khuslai tang ba phin long kita kiba ai lut bad ba shaniah lut ïa kaban bret lut ha U Jisu. Ban ong long ka mon jong me ka jingim jong nga. Ynda ka la aiti lut ka sngewthuh kaba nga da lade ngam lah ban leh ei shuh. Tang U Jisu hi. Te katba mon U Jisu, katba mon U Blei, ka bret lut sha U Blei. Ynda ai sha U Blei ba dei, ka la suk mynsiem. Ka la ïohthiah mynmiet. Ki lok ba ïeit, ki paralok baroh, Ha kane ka sngi ba kynta nga ïawer nga kyntu ïa phi. Lada don hapdeng phi ki longkmie ruh kumjuh. Kum kane ka apot kaba phi mad ha kane ka sngi nga ong ïa phi ba U Jisu u khot ïa phi, ba U Jisu u kwah ban ïarap ïa phi, ba U Jisu u kwah ban leh isynei ïa phi, ba U Jisu u kwah ban kdup ïa phi, ba U Jisu namar u ïeit ïa phi u kwah ban leh ei na bynta jong phi. Lada phi don ka jingpang mynsiem ba une U Jisu u kwah ban ïarap ïa phi, ba une U Jisu u kwah ban ïarap ïa phi, ba une U Jisu u kwah ban leh isynei ïa phi. Lada phi pan ka jingïarap, lada phi lynñiar ha khmat jong U Blei, lada phi ïam ha U Trai, lada phi ong Jisu isynei lem ïa nga, ïa kaba nga donkam ka jingpynkhiah kine ki jingpang mynsiem jong nga, nga donkam ïa ka jingisynei jong me A Blei, men isynei ïa nga ha kane ka sngi ka mynta. Une U Jisu, phi tip, khlem pep un ïarap ïa phi ko longkmie. Khlem pep, da ngeit. Namar U Blei babha te. Bad U Blei u long babha te. Bad U Blei u long ba dap da ka jingisynei te. Uba kloi ban isynei ïa phi. Uba kloi ban ïarap ïa nga. Uba kloi ban ïarap ïa phi. Ha kane ka sngi, kane ka long ka khubor ha kane ka por kaba kynta. Ngin ïa duwai lang. Ngin ïa duwai lang, ngin ïa duwai na bynta jong phi ha kane ka por kaba kynta. Te kane ka long ka khubor kaba lyngkot ha kane ka por kaba kynta. Te shim ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh ba ïohsngew. Te ha kane ka por nga kwah ban duwai mynta jong phi ki longkmie. I kwah ban duwai mynta jong phi khun samla ruh. I kwah ban duwai mynta jong phi ki longkmie. I kwah ban duwai mynta jong phi ki khun samla ruh ha kane ka por ka mynta. Lada phi kwah kaba ngin duwai mynta jong phi, ngi kwah, ngi ba dei, ngi kwah ban duwai mynta jong phi. Lada phi kwah ngin duwai mynta jong phi ha kane ka por ka mynta, bad nga ïawer ïa phi, wat pyneh ka dohnud jong phi, wat sngew lehraiñ, shu pyni ka dak, rah kti jong phi shajrong ha kane ka por ka mynta. Ngin ïa duwai na bynta ka jong phi. Ki mat jingduwai, U Trai u la ïohi ka dohnud jong phi, bad U Blei u tip ïa ka dohnud jong phi. U Blei u tip bad u ïohi ïa kata ka jingdonkam jong phi. Shu pyni ka dak, wat lehraiñ ha kane ka por. Ngin ïa duwai mynta jong phi, rah kti phi shajrong. Wat lehraiñ, hooid ngin ïa duwai mynta jong phi. Hooid ngin ïa duwai mynta jong phi. Ngi hooid ha kane ka por mynta, phi pdiang ïa kaba ngin kyrshan ïa phi da ka jingduwai ha kane ka por ka mynta. Bad ngi ruh kumjuh ngi kloi ban ïa kyrshan ïa phi da ka jingduwai, ïa kaba ngin duwai na ka bynta ka jong phi ki longkmie. Ngi duwai mynta jong phi ki khun samla. Lada don hapdeng phi ki longkmie ha kane ka sngi kaba kynta, lada phi don ha kata ka jingpang mynsiem, phi don ha kata ka jingsngewsih parabor, phi don ha ka jingkit kaba khia, ha kane ka sngi ngi kwah ban ïa duwai mynta jong phi. Don ne em na pdeng phi, phi don ka jingkit kaba khia, ym don ba ïohi ka jingsngewsih jong phi, ym don ba ïohi ka jingpang mynsiem jong phi, ym don ba ïohi kata ka jingkit ba khia jong phi. Hynrei U Blei u ïohi, tang ma phi phi sngewthuh, bad U Blei u ïohi ïa kane ka jingkit jong phi. Don ne em na pdeng phi ki longkmie kaba ngi ïoh ban duwai mynta jong phi? Shu pyni ka dak, rah kti jong phi, wat lehraiñ, wat lehraiñ, hooid, hooid. Rah kham shuh shuh, la don shuh shuh, hooid. Rah kham shajrong, ngin ïohi shai bha. Hooid, hooid, hooid. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. To tip kane ka sngi bad to ngeit u nongïarap ïa phi dei tang une U Jisu. To tip bad ta kane ka sngi ba une U Jisu u long U Blei ba dap da ka jingisynei, u long ba kloi ban isynei ïa phi, ban ïarap ïa phi, ban pynkhiah noh ïa ka jingpang mynsiem jong phi, ban pynkhiah noh ïa kine ka jingpang mynsiem jong phi, ban ïarap noh ïa ka jingkit ba khia jong phi. Tang kawei, bret ha U Jisu. U Jisu u ong ai ha nga ïa ka jingkit ba khia jong phi, phi ai ne em? U Jisu u ong ai ha nga, phi ai ne em? Ha kane ka sngi nga ong phi to ai ha U Jisu. Da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai bad ïa ka jynjar jong phi, namar u la sumar sukher ma u shaphang jong phi. Kane ka ktien jong U Blei, ïa kaba hooid hooid bad kaba em em. Ngeit ha kane ka sngi ka mynta. Te don ne em na pdeng phi na ka por sa kawei ka mat, ïa kaba phi ïohi la jong ka jingim, ba phi dang ïohi ba kita ki pop ba ka don ha ka jingim jong phi, kaba dang ïai snoh ha ka jingim jong phi, bad phi dang ïai, haba phi la bret, phi dang ïai khar, phi dang ïai leh, phi ïohi ne em ïa la ka jong ka jingim? Wat kheiñ sting, wat leh sting, wat long ba kheiñ sting, wat ñiew sting, hynrei peit la ka jong ka jingim ko lok ba ïeit. Ki paralok baroh, Peit bha ïa la ka jong ka jingim, phi ïohi ne em ba phi nang sah ha ka pop? Phi ïohi ne em ba phi nang long ki nongpop? Phi ïohi ne em phi dang ïai leh ïa ka pop? Phi ïohi ne em ha kane ka sngi mynta ïa kaba phi la bret ruh, ïa kata ka jingsniew ba phi la bret ruh, ïa ka pop ba phi la bret ruh, phi dang ïai khar ha kane ka sngi ka mynta? Phi ïohi ne em? Lada phi ïohi, lada don na pdeng phi ba ïohi ha kane ka sngi, nga ong ïa phi ko lok ba ïeit, to kylla ba mut noh, phai noh sha U Blei. Don ne em na pdeng phi kum kine ki mat? Hynrei pyni ka dak, ngin ïa duwai mynta jong phi. Rah kti jong phi shajrong. Wat lehrain. Hooid, phi ïohi lade, hooid, long kmie, hooid, long kpa, hooid, long khun samla, hooid, phi ïohi la ka jong ka jingim. Phi ïohi la ka jong ka jingim. Pleng nga dei u nongpop. Pleng nga long u briew ba dap tang ka jingduna. Pleng nga long u briew pynsngewsih ïa U Blei. Pleng, peit ïa lade ha kane ka por. Phi ïohi la ka jong ka jingim. Pleng nga dei u briew ba la pynmong ïa U Blei, ba la pynsngewsih ïa U Blei. Uta u briew ba la ndet, ba la ryngkang ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kane ka sngi nga ong ïa phi, kynmaw ban kylla ba mut noh. Wan ha U Jisu, ka don ka jingisynei ka jong U Jisu ïa ka ban map ïa ki pop jong phi. Ka don ka bor ha ka snam U Khun langbrot ïa ka ban sait, ïa ban pynkhuid ïa phi, ïa ka phin ïoh lieh kum ka ïor. Phin ïoh lieh kum ka ïor. Ha kane ka sngi ong Trai, sait ïa nga. Trai, pynkhuid ïa nga. Trai, map noh ki pop jong nga. Trai, nga donkam ka jingmap na me. Trai, nga sngewthuh ba nga dei ka nongpop. Trai, nga sngewthuh ka long briew ba duna. Nga sngewthuh ka long briew ba dap tang da ka jingduna. Map noh ki pop jong nga. Sait noh ïa nga Blei. Pynkhuid noh ïa nga Blei. Trai, nga donkam ka jingisynei na me. Trai, isynei lem ïa nga. Trai, ïarap lem ïa nga. Nga donkam Blei ka jingmap na me. Trai, map ïa nga. Shuwa ba ngan ïehnoh kane ka pyrthei, shuwa ba ka jingim jong nga kan kut na kane ka pyrthei, map Jisu ïa nga. Map Blei ïa nga. Pynkhuid Blei ïa nga. Ïa kaba nga donkam ka jingkylla ba mut. Trai, map ïa nga. Naduh mynta ngan ym leh pop shuh Jisu. Ngan ym leh pop shuh. Ngan ym leh pop shuh. Kyrpad nonglam jingrwai wan shakhmat. Ngin ïa rwai namar jingrwai hadien kata ngin sa duwai lang. Wan ha kane ka por ka mynta. Ai wer ïa phi bad shim ïa ka rwai bad ka jingkut jingmut. Ong Trai, map ïa ki pop jong nga. Naduh mynta Blei, ngan ïoh diang ka jingmap na me Blei. Ïa ka men map ïa nga Blei. Trai Kynrad, ïa ka men map ïa nga. Bad nga rai A Blei, nga kut jingmut A Blei, ngan ym leh shuh ïa ka pop. Nga kut jingmut A Blei ban im na ka bynta ka jong me. Trai, nga kut jingmut A Blei ban shakri ïa me. Nga kut jingmut A Blei ban bud ïa me. Kum u Bartimaios A Blei, ïa kaei ka me kam ba me la leh ka jingim jong i, me la pynkhiah ïa ki khmat ki jong i, i la ïohi ka dur babhabriew jong me. Ha kane ka sngi ruh kumjuh ngan ïohsngew A Blei ïa kata ka jingmap jong me. Ngan ïohsngew A Blei, me la map ïa nga A Blei. Nga kloi A Blei Kynrad ban bud tang ïa me bad ban shakri ïa me. Haleluia Jisu. Phi lah ban ïeng lang baroh ha kane ka por. Ngin ïa rwai lang baroh ha kane ka por ka mynta. To ïeng lang baroh ha kane ka por. Oh Jisu. Hadien kata ngin ïa duwai lang. Ngi duwai mynta jong phi ki longkmie, ki khun samla ha kane ka sngi kaba kynta. Oh Jisu. Lada phi kwah ruh kumjuh, ïa kaba ngin buh kti ban duwai mynta jong phi. Lada phi kwah ba ngin buh kti ban duwai mynta jong phi ruh, wan shakhmat, ngi duwai mynta jong phi. Ba U Jisu u dei u nongpynkhiah. Une U Jisu u dei u nongpynkhiah. Ïa ka ban pynkhiah ïa phi, ban pynkhiah ïa phi. Hooid, wan shakhmat, wan. Wan longkmie, ïeng shakhmat, ïeng. Wan ïeng shakhmat, wan. Lada ïeng, ïeng ka longkmie, wan. Wan shuh shuh, wan. Lada don na pdeng phi kiba pang ba shitom, kano kano ka jingpang kaba don ha ka dkhot met jong phi, kano kano ka jingpang ba don ha ka dkhot met jong phi, wan da ka jingngeit, wan da kaba ngeit. Wat long kita ba artatien, wan da kaba ngeit ba U Jisu U Blei uba don bor, uba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingpyllait. Une U Blei jong ngi uba lah ban pynkhiah ïa phi. Wan shakhmat, wan lehraiñ, mareh kloi kloi, hooid, wan, wan. Wan mareh shakhmat. Lada phi don ka jingpang jingshitom kano kano, U Trai u ïohi baroh shi katta. Phi don ka jingpang, phi sngewsih, phi kthang mynsiem, phi don tang ka jingpang, bunsien phi kwah ban ïoh jingpynkhiah. Hynrei ka dei ka sngi mynta, to tip ka long ha U Jisu ka don ka jingisynei, u lah ban pynkhiah ïa phi ïa kaba ym don, kaba ym lah. U Jisu ngeit ba U Jisu jong ngi, U Jisu U Blei jong ka jingpynkhiah, ïa kaban pynkhiah ïa phi. Oh Jisu. Oh Trai. Oh Blei jong nga Jisu. Oh Jisu. Oh ne U Jisu. U Jisu long Blei babha. U Jisu long Blei babha. U Jisu long Blei ba dap da ka jingisynei. Pdiang ïa ka jingisynei ka jong u. U kwah ban leh isynei ïa phi. Ïa kaba u kwah ban leh ei mynta ka jingim jong phi. U Bartimaios u ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. Ïam lynñiar ha khmat jong U Blei. Ong Trai Jisu, nga donkam ka jingïarap na me, A Blei. Me long U Blei jong ka jingpynkhiah. Ïa ka men pynkhiah ïa nga ha kane ka sngi ka mynta. Ïa kaba nga donkam, A Blei, ka jingpynkhiah na me. Jisu, pynkhiah ïa nga. Pynkhiah ïa nga da met da mynsiem, pynkhiah ïa nga Blei. Ha kane ka sngi, ong Trai, pynkhiah ïa nga. Wan shuh shuh wan. Wan wat lehraiñ. Wan shim ïa ka rai. Wan kloi. Wat pyneh, wat lehraiñ, wat sngew lehraiñ. Wan sha U Jisu, wan. Mareh sha U Jisu. U Jisu u long U Blei uba kloi ïa kaban ïarap ïa phi. U long U Blei uba kloi ban isynei ïa phi. Phi tip ne em long kmie, une U Blei jong nga jong phi, ka don ha u kata ka jingisynei. U kloi ban leh isynei ïa phi. Oh Jisu. Oh Trai Jisu. Oh Blei jong nga. Oh Jisu. Wan shakhmat, wan. Lada phi i lade phi long ki briew ba dap tang da ka jingduna. Lada phi i lade phi long ki briew ba ka jingim jong phi, bunsien phi ryngkang ïa ka mon jong U Blei. Bunsien phi pynsngewsih ïa U Blei. Bunsien phi pynmong ïa U Blei. Bunsien phi ryngkang ïa ka mon jong U Blei. U Blei khot ïa phi da ka sngi da ka jingïeit jong u. U Jisu khot ïa phi da ka jingïeit. U Jisu khot ïa phi da ka jingisynei ka jong u. Namar u long U Blei ba dap da ka jingisynei. U khot ïa phi da ka jingisynei ha kane ka sngi kaba kynta. Phi kloi ne em ban wan shakhmat? Ong Jisu, shim ïa nga. Map noh ka jingduna jong nga. Map noh ka jingryngkang jong nga. Map noh ka jingpalat jong nga. Jisu, nga donkam ïa men isynei ïa nga ha kane ka sngi kaba kynta. U Blei long ba kloi ban isynei ïa phi. Lada phi mareh shakhmat, wan shakhmat, wan long kmie, wan. Wan kloi kloi, wat lehraiñ. Ngin ïa duwai mynta ka jong phi. Wat sngew biang, wat sngew hok, wat sngew ba nga ong nga la biang, wat sngew ba nga ong nga la biang, nga sngew hok, wat sngew khuid ïa lade. Wat sngew ba phi long kiba khuid. Bun ki sngi mynta ngi sngew ba ngi long kiba khuid. Bun sngi ngi sngew ba ki long kiba khuid. Hynrei kim kwah shuh ka jingdonkam jong kiwei. Kim donkam shuh ka jingduwai jong kiwei. Ki sngew kumba ki la biang. Ki sngew jakhlia ïa kiwei. Hynrei wat ñiew ïa kane. Ngeit, ong nga wan ha U Jisu. Ba U Jisu long ba khuid. Ïa kaba nga donkam, kata ka jingisynei na U Jisu. Wan kloi, wan. Ïa kaba ngin duwai lang noh. Wan. Ngin ïa duwai lang noh. Ngin ïa duwai mynta jong phi. Wat lehraiñ. Wat sngew lehraiñ. Wan shakhmat. Mareh. Ngin ïa duwai noh. Oh Jisu. Oh Trai Jisu. Oh Blei jong. Haleluya Jisu. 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 Oh Blei jong nga. Jisu ba ïeit. Oh Jisu. Oh Jisu ba ïeit. Ko kong, U Blei u ïohi ka jingsngewsih jong phi. Phi sngewsih barabor ko kong. Phi don ka jingkit iba khia ko kong. U Blei u ïohi ka jingkit ba khia jong phi. Mynstep mynmiet phi tang ka jingpyrkhat. Tang ka jingpyrkhat ha ka jingim jong phi. Kane ka sngi U Jisu u kwah ban leh isynei ïa phi. Tang U Jisu u lok u nongïarap jong phi ko kong. Tang U Jisu uba lah ban ïarap ïa phi. U Jisu u isynei ïa phi ha kane ka sngi ka mynta. U ïeit ïa phi. U ïeit ïa phi ko kong. U Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu u ïeit ïa phi. Namar u ïohi ïa kita ki jingpyrkhat jong phi mynstep mynsngi. Phi pyrkhat phi sngewsih. Phi pyrkhat phi sngewsih. Phi khuslai ha ka jingim jong phi. Kam don ka jinghun, kam don ka jingsuk ha kane ka sngi mynta. U Jisu u kwah ban leh isynei ïa phi Jisu. U Jisu u kwah ban leh ei ei mynta ha jingim jong phi. O Jisu. O Blei jong nga. Me ïeit ïa la ka jong ka khun ko Trai. Me ïeit ïa ka Blei jong nga. Me ïeit ïa ka Jisu me. U Jisu u ïeit ïa phi ko kong. U Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu u ïeit ïa phi. O Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu u ïeit ïa phi. O Blei jong nga, haleluya. U Jisu u ïeit ïa phi ko kong. O Jisu. To ngin ïa duwai lang. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por ngi duwai. Ko Trai nga wan sha me A Blei jong nga ko Pa baieit. Nga duwai mynta kane ka longkmie ko Trai. Nga duwai Trai mynta kane ka longkmie A Blei. Ïa kaba don A Blei ko Pa baieit. Hapdeng ka jingsngewsih Trai. Hapdeng ka jingkhuslai A Blei. Hapdeng ka jingsngewsih. Hapdeng ka jingkhuslai. Trai ïarap ïa kane ka sngi kaba kynta. Ïa kaba ka donkam ka jingisynei na me. Trai men isynei lem ïa ka. Trai men isynei lem ïa ka ko Blei jong nga. Isynei lem ïa kane ka longkmie. Isynei ïa ka Trai. Ïarap ïa ka Blei jong nga. Isynei lem ïa ka ko Blei jong nga. Ko Pa baieit jong nga. Ïarap ïa ka khun jong me. Ïarap ïa ka khun jong me. Ïarap ïa ka khun jong me. Naduh mynta kan shakri ïa me. Kan ïeit ïa me ko Blei jong nga. Ïarap ïa ka khun jong me A Blei jong nga. Ïarap Blei ïa ka khun jong me. Isynei lem ïa ka Trai. O Blei jong nga. Phi don ïa ka jingkyrduh ko kong. U Blei ïohi phi don ïa ka jingkyrduh. Ha ka jingsngew kyrduh. Phi don ïa ka jingsngew kyrduh. Phi don ïa ka jingsngew duk. U Blei ïohi. U isynei ïa phi. Ngi O Trai Jisu baieit. Ko Blei jong nga. Me ïohi ne kong kaba dap tang da ka jingkyrduh ko Trai. Kaba dap tang da ka jingduk ko Trai. Jisu nga duwai. Weng noh ka jingduk jong ka. Weng noh ka jingkyrduh jong ka Blei. Weng noh ka jingkyrduh jong ka. Weng noh ka jingduk jong ka Blei jong nga. Kyrkhu noh A Blei ka. Kyrkhu Jisu baieit ka. Kyrkhu Trai ka. Kyrkhu Blei ka Jisu baieit. Trai kyrkhu ïa ka. O kong. U Blei u ïohi ka jingduk jong phi. U Blei u ïohi ka jinglong duk jong phi. U Jisu. U Jisu u ïeit ïa phi. U Jisu u ïeit ïa phi. Ko Trai nga wan ban kyrkhu ïa ka khun jong me. Weng noh ka jinglong duk jong ka. Weng noh ka jingsngew kyrduh jong ka. Trai kyrkhu ïa ka Blei. Trai ïarap ïa ka Blei. Trai isynei lem ïa ka Jisu baieit. Trai isynei lem ïa ka. Ko Pa baieit jong nga. Ko Trai. Ko Blei jong nga. Blei ngi duwai mynta ïa ka longkmie ko Jisu baieit. O Jisu baieit. Ngi duwai mynta ïa ka longkmie ko Trai. Ko Blei jong nga ko Jisu baieit. Ïarap ïa ka longkmie ko Trai. Isynei A Blei ïa ka longkmie ko Pa. Ha kane ka sngi kaba kynta. Ko Trai ïarap ïa ka longkmie. A Blei ïarap ïa ka Trai Jisu baieit. Ha kane ka sngi kaba kynta Blei jong nga. Ïarap ïa ka Blei baieit. Ko Trai ko Jisu baieit. Ko kong U Blei u tip ïa ka dohnud jong phi. U Blei u tip ïa ka dohnud jong phi. Phi thrang phi sliang ban shakri ïa U Blei. Hynrei phi ïohi ka jingeh, phi ïohi ka jingpynwit, ka bunsien ka long phi sngew tlot noh ban shakri ïa U Blei. Ha kane ka sngi ka mynta to rai noh bad kut jingmut naduh mynta ban ïaleh ïa ka jingeh, ban bud ïa U Jisu, ban shakri noh ïa U Jisu. O Trai ïarap ïa kong, ïarap Blei ïa kong ha kane ka sngi kaba kynta. Ïarap Blei ïa ka ko Jisu baieit. O Blei jong nga, haleluya. O ko Pa baieit jong nga. Ko Trai Jisu baieit. Ko Blei jong nga. Ko Blei ngi duwai mynta ïa kong ko Trai. Ïarap Blei ïa kong ko Jisu baieit. Isynei ïa ka Blei jong nga. Isynei lem ïa ka ko Trai, ïarap lem ïa ka. A Blei kane ka por kaba kynta. Ïarap shim ïa ka A Blei baieit. Trai isynei lem ïa ka. Ïarap lem ïa ka. O Blei jong nga. Ko kong, haba phi por mynta, U Trai u tip ïa kata ka jingleh ka jingim jong phi. Haba wan ka jingpang, haba wan ka jingshitom, bunsien phi kulmar jingmut. To tip ka long u ngeit ïa U Jisu. Une U Jisu long Blei bakhraw bad uba don ka bor, uba lah ban ïarap ïa ka jingim jong phi. Pdiang ïa ka por. Ko Trai, ïarap ïa kong ko Jisu. Isynei lem ko Trai ko Blei jong nga. Isynei lem ko Blei ba ïeit ïa ka. Trai, kyrkhu ïa i khun jong ka. Kyrkhu, A Blei, ïa i khun jong ka ko Trai. Blei, shim ïa ka Trai. Tap ïa ka Blei da ka bor bad ka jingdon ka bor jong ka snam ka jong me U Jisu. Sait, A Blei. Pynkhuid, A Blei. Trai Jisu beit. Naduh mynta Trai, kan kut jingmut, A Blei, ban bud ban shakri me Trai. Kyrkhu, A Blei, ka khun jong me. Ktah ïa u lok jong ka. Pynim ïa u ko Trai. O Jisu ba ïeit jong nga. Ktah Trai ïa u lok jong ka. Pynim Trai Jisu ba ïeit. Trai Jisu ba ïeit, ïarap Blei. Ko Pa ba kordor jong nga. Ka thrang ka sliang, A Blei, ban tei ka longïing ka jong ka Trai ha ka rukom ïa ka rukom ka mon jong me. A Blei, ka thrang ka sliang ko Jisu ba ïeit. Ïarap Jisu ïa ka. Isynei lem ka jingim jong ka ko Pa ba ïeit. Trai, isynei lem ïa ka Jisu. Isynei lem Trai. Ïarap lem ïa ka Blei. Kyrkhu ïa ka Trai. Kyrkhu kane ka longkmie ko Trai. Kyrkhu Jisu ba ïeit ïa ka. Ïarap Blei ïa ka Trai. Ïarap naduh mynta Trai. Kan kut jingmut ban shakri ïa me. Naduh mynta Blei ka kut jingmut ban bud ïa me. Naduh mynta ka kut jingmut ko Trai ban ïeit ïa me. Naduh mynta ka kut jingmut ban shakri ïa me ko Trai. Naduh mynta Blei ka kut jingmut, A Blei ba kordor, ïa ka ban ïeit ïa me, ka ban shakri ïa me. Ïarap ïa ka jingim jong ka. Ïarap Jisu ïa ka. Me long Blei ba dap da ka jingïeit. Me long Blei ba dap da ka jingisynei. Trai, men isynei lem ïa ka kong ha kane ka por kaba kynta. Trai, men isynei lem ïa ka ko Jisu. O Blei jong nga, kyrkhu Trai. Kyrkhu Trai. Blei, nga duwai mynta ïa i khun jong ngi kumjuh. Pynïoh Blei ka met kaba khiah kaba koit ko Trai. Pyllait ïa Blei ka jingpang ka jingshitom baroh Trai. Pyllait ïa Blei ka jingpang ka jingshitom, pyllait ba sniew ba thala pyrthei baroh. Men ri, men sumar ïa ka ko Trai. Men pynlong, A Blei, ki khun Trai. Ki khun jong ka jingïohkynthei ka jong me ko Trai. Ko Blei jong nga, haleluya Jisu. Trai, kyrkhu ïa i kong kumjuh. A Blei, nga duwai mynta ïa i kong ko Trai. O Jisu ba ïeit. Trai Jisu, nga duwai. O Blei jong nga. Ko, bunsien phi sngew khiah ki khun ko kong. Bunsien, bunsien phi sngewsih tang ki khun ba mad ka jingshitom, ba mad ka jingpang. Bunsien phi sngewsih, bun phi khiah ka jingmut jingpyrkhat, ka jingmut jingpyrkhat jong phi kaba dap ba bunsien phi bun tang ka jingmut jingpyrkhat kiba khiah. Hynrei ha kane ka sngi U Blei tip, U Blei ïohi ka jingpyrkhat jong phi. La khiah palat ka jingpyrkhat jong phi. Ha kane ka sngi nga ong ïa phi, to tip ba une U Jisu, to tip ba une U Blei, U Blei u long U Blei ba dap da ka jingisynei. U long U Blei uba lah ban isynei, uba ban ïarap ïa phi. Ko kong ba ïeit, ko kong, U Blei u ïeit ïa phi, u kwah ban ïarap ïa phi. Hynrei bret noh ïa ka jingkit ba khiah jong phi ha U Jisu. Bret noh ha U Jisu. Une U Jisu u long U Blei ba kloi ban ïarap ïa phi ko kong. U long U Blei ba kloi ban ïarap ïa ka jingim jong phi. Trai, nga duwai mynta ïa i kong ko Jisu ba ïeit. Ïarap ïa i kong ko Trai naduh mynta, A Blei. Ko Blei jong nga, kan ïohi ka kambah jong me. Kan ïohi ka jingpynkhiah jong me. Kan ïohi, A Blei, ka bor jong ka jingpynkhiah ka jong me. Kan ïohi, A Blei, ïa ka bor ka jingpyllait ka jong me. Kan ïohi, A Blei, ka bor ki kambah jong me. Kan ïohi, A Blei, ka bor ka jingpyllait, ka bor jong ka jingpynkhiah kaba wan na ka khet jong ka jingisynei ka jong me Jisu. Trai, ïarap ïa i kong. Trai, ïarap ïa, Blei jong nga. Trai, ïarap Jisu. Trai, isynei lem, A Blei ko Pa. O Blei jong nga. O Jisu ba ïeit. O. O haleluya. Blei jong nga ko Jisu ba ïeit. Ngi duwai ko Trai. Ki mynsiem ana, ki mynsiem bieit, ki bym sngewthuh ïa kine baroh, nga da sneng ïa kine ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kin da, hey, auf, hey, no, auf. O Jisu ba ïeit. Kin, hey, no, Trai Jisu. Me long U Blei uba don ha ka khet syiem, uba khraw, uba khraw. Me long U Blei uba jngoh, uba ïohi. Me long U Blei uba khraw. Ïa kaba ym don, A Blei, kaba ym lah khmat jong me, ka don ka bor ha me Trai, ka don ka jinglah ha me, A Blei. Ha kane ka sngi nga duwai ko Trai, na ka bynta, A Blei, une u khynnah Jisu baieit, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong me U Jisu, nga sneng noh ki mynsiem ana, kin mih noh na ka khot met jong ngi. Trai, naduh mynta A Blei, normal noh ka jingpyrkhat. Naduh mynta A Blei, normal noh ka jingim jong ngi. Naduh mynta A Blei, un ïoh mad noh ka jingpynkhiah jong me. Trai Jisu, pynkhiah A Blei ïa Jisu. O Blei jong nga. O Blei baieit jong nga. O Jisu baieit. Trai Jisu. O ngi ainguh ïa me Blei jong nga. O. Haleluya Jisu. O Blei jong nga Jisu. Jisu baieit jong nga. O Blei jong nga. Jisu baieit jong nga. O Jisu baieit jong nga. O Blei jong nga. Jisu baieit jong nga. O Jisu baieit jong nga. O Jisu. O Blei jong nga Jisu. Trai Blei jong nga Jisu. Kong U Blei tip ïa ka jingthrang jong phi ïa ka ban shakri ïa U Blei. Phi thrang phi sliang ko kong ban shakri ïa U Blei. U Blei u ïohi ka jingthrang jong phi. U Blei u ïohi ka jingsliang jong phi. U Blei u ïohi mynmiet mynstep phi duwai. U Blei u ïohi ka jingduwai jong phi. To tip ba U Blei ïohsngew. U Blei la recommend. U Blei la ïohsngew. Bad U Blei la buh ka agenda. U Blei la ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi. Mynmiet mynstep u ïohi ka jingthrang, u ïohi ka jingsliang jong phi. O Blei, kwah ban kyrkhu ïa phi. Haleluya. Haleluya. Trai kyrkhu ïa ka khun jong me. Trai kyrkhu ïa ka. Kyrkhu ïa ka A Blei ba kordor. Kyrkhu ïa ka. Me long Blei ba jubab ko Trai. Me kloi ban jubab ko Blei jong nga. Me kloi ban jubab Trai. O Blei jong nga. Jisu baieit jong nga. Trai kyrkhu ïa ka A Blei jong nga. Blei kyrkhu ïa kine kong ko Trai. Kyrkhu A Blei baieit ïa ka Jisu. Trai kyrkhu A Blei Jisu baieit jong nga. O Jisu baieit jong nga. Trai me long bakhraw, me long bakhraw. Me long Blei bakhraw, Blei bakhraw. Me long Blei ba don bor, ba don bor, ba don bor ko Trai. Ïa kaba ym don A Blei bym lah ha khmat jong me. Ïa ka baroh A Blei, ïa kaba lah ha khmat jong me. Jisu baieit jong nga. O Jisu ba kordor. O Jisu baieit. Long Blei kyrkhu ko Trai. Ïa kine kong kiba aiti shakhmat ko Trai. Kin ïohi ki kambah jong me Trai. Kin ïohi ki jingisynei jong me. Ïa ka men isynei ïa ki. Ïa ka men sngewsynei ïa ki Trai. Ko Blei jong nga ko Pa baieit. Kyrkhu ïa kine wan shakhmat ko Trai. Kyrkhu ïa kine kong kiba la wan shakhmat ko Trai. Kyrkhu ïa kine kong A Blei kiba mad ka jingpang mynsiem. Kiba don ka jingkyrduh ko Trai. Kiba don ka jingsngew kyrduh, kiba sngewsih ka jingsngew kyrduh. Trai weng noh ka jingsngew kyrduh jong ki. Weng noh ka jingduk jong ki. Kyrkhu ïa ki A Blei. Kin shakri ïa me, kin bud ïa me Trai. Trai kiba thrang kiba sliang ban shakri ïa me. Ka jingpynthut ka jingpynwit kiba bun ko Trai. Ai bor ïa ki A Blei kin jop ïa ka jingeh. Ai bor ïa ki A Blei kin nang ban jop ïa ka jingïaleh. Trai dei kyrkhu ïa ki A Blei. Trai ïarap ïa ki ko Blei jong nga. O Jisu baieit jong nga. Kyrkhu ïa ngi A Blei. Ngi tip Jisu baieit kaba ngi sngewthuh A Blei. Ngi don A Blei ha ka ïa ka jong ka jingisynei ka jong me. Ïa kaba ngi don A Blei ha kata ka thwei jong ka jingisynei ka jong me ko Trai. Ïa ka men isynei ïa ngi A Blei. Ïa ka men sngewsynei lem ïa ngi Trai. Ïa ka men isynei Jisu ïa ngi. Trai kyrkhu kine ki longkmie. Kyrkhu kiba ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane kaba kynta jong kane ka sngi kaba kynta. Blei nga da duwai ko Trai. Ïa ka men kyrkhu A Blei ïa uwei pa uwei ba ïohsngew ko Trai. Uwei pa uwei ba ïohsngew A Blei. Ka men dung ïa kane ka ktien ka jong me. Trai ka dohnud jong ki A Blei. Kin phai sha me A Blei. Kin sheptieng ïa me A Blei. Kin shakri ïa me A Blei. Kin mareh sha me. Trai ïarap ïa ki. Trai isynei lem ïa ki ko Blei jong nga. Ho Pa baieit jong nga. Trai kyrkhu jong kane ka por. Kyrkhu ïa ngi A Blei, ngi aiti ïa me Trai. Ngi duwai A Blei. Nga pan ïa me Trai kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen.